Nakabenta ki khobor ke baman kasngi subscribe yo Antor News. Ya kaplim khat sau phra kabla long try do ba keni lengdo badla long director hi damau. Ya kaplim khasi khat sau phra la pen wandur kat kum ka jingjia bat ki jinglong jingman ka jala Meghalaya kum ki kam thombor ki kam snew ki bajia hari khasi jantia lane kani kaplim ka batai shaphang ka crime bat ka kam sain perthei ka bajabo kum balong menta ka kam san perthei ha Meghalaya kam long shu ka basain do da kibreu ki bashisha kum ha ki por ki baladep. Yakani ka phlim khat sau phra la dep pen I hanong ba shillong hakibnai bla lech habiju cinema badmenta kani ka phlim kan lech chanong stoin west Kashil district yakaba en pen I ha hall mekofet nadu ka shitrek khadu laitrik unaitung arhaja arfuar bat por pan pen I kan long arbaje janmit san baje bat hinyo baje layatu de ki teng shop ki purom ka te ka phlim ha ka jing yakan do bat u Antor News. Kan yat ngin ya pha ya ka jing ya kan du lang jong ki teng shop ki purom kumno ki yo I ha ba ki shim benta ha kan ni ka film na kalyang ka samla la ri hun shisha ke kharai ka badai ka teng shop kala ong ba kan ni ka film ka dei ka benta ba ki paj ba ka ri khasi janja ki dei ban a jing karshan namar ka kren bat batai ya ka jing trai kam jong ki tanat sarkar ki badai ban long ka ba khoj ba suba klem jing shalyang yano Nakalyang uten shop uban kershan karnayor ubaak kum u politician ubale donbor bat uperlok bajan tam jong u lamprang sngi nong put udai ublale ya ka kam thombor ya ka we ka khenna hadu ka penlong ya ka ne ka khenna bakan pthat ya la ka jong ka jingiem laya thu ba ban kershan karnayor mga ipuran hagi banga jushim ta ki film ngakwa ba ki film khasi kinlong ki ba ai jing steng ni jing hikaya ka imlang ka salang la patkum juru kanong ka jing kershan yang ki artist ken bapher na kadu artist lagi de ki ba acting ni la ki de kinong shot ni kinong ruai ni ki ba punjat ki artist hendrai banshna film tang ban kamai pisate kalong ka ba shimji ba si hakani ka film kapatai saphang ka jelong jingman jong ki brio ki ba keruk kam keruk jam ne ki brio ki ba apply kam kim jing ya hau ya na khanu no kaliang wat la dei ka kam ka basni ru ne compare tam ba yo kam pisau kuno halor ne ka kam om dei ba ka kam ka keren na ka pisa hari ka kam hi ka de ban keren da ka jing tri ka jong ni hi di namar ka jing tri jong ka kan kham jam ban ya ki a baro tingi haban tri da ka ba khoj ka ba suba khnang ba min suk bat bangin suk hi yala di baban phi kum wen ki aktor ha ka film khat sau phra ayu phio I ha ba kan ni ka film haduk anu ka ajum ta yu pai ba pe phila ban nya thu khndiat Tina kalian ke jonga kum ting shop ma film khas sopra konsitu ya pi ba na akum politician ani ka film ku bele ya keren na eduki si gulalej adu terima komentar ni ba jingi ke jonga kalong ba bangadon ha hol baro artayo ni ka film ke respon pa ba kalong ka sotena ba juru ya ki comments ani ki review ni pa ba kalong ka ba sunga kadu kata ba film khas sopra ka isya ka khana kebawan ra ya keba ke buat jah harus jadi operasi macam tu ya pi bad ndai tang kin pai ba bagi khasi bagi review ku pastanat dan we ru non khasi bumdai khasi da ong ni ba nak pala ka pin khasauka dan we le youtuber bagi ro sisa ka pin khasauka kalau ba dan sisa kata ka cinematography skill untuk acting paper kiting shop ki puran maka ka film khasauka doang ba adu ka quality jon ka film balong hai hadu ka ba compare ki film kasi amdai banga ben de ka jing sisa ba isna ka ka film ka de balong ka tenat ba film pa ba anya tu ya pi ka ba sulak susu na kalian ka jonga kalong ba ka film khasauka ya tu ti ka de ka ba kring ya ki urban people bon pe ba compare ki film ni ba hawa jing ero di kiwi ki ba mo na kas kedan na kapsar ba na sa west ka kya sa photo ko dan alkesan
Leka film khas Saupra pakai ke ba free ya urban people memang khamnya banyak i yang bikin pai ba na search lo bikin lampek bikin wandrung habis juga lampek film khas leka film khas Saupra ke gawe ke bala free pai ba na search lo ta di ji